Agri kapur nga ai kublai lang ipi barok ki prabanget hakerteng ka batiang bat ka badan bortam ka jong try jong Jisu bat don da kawai pat ka kerteng lor ka kerteng ka jong Jisu ba barok ki kok siu kindem bat barok ki thli ken pla bo Jisu long try ngai ngu iblai ye ka jing pala ka jong u nga ban long kum ni ka balong ti ngai kublai ru ipi ki ba dan hala ka jong ki yeng man syak skor ye ka ni ka kubur ka jong try ban ai ka por ka ba koridor ka jong phi na ka wei ka tayo sa ka wei ka tayo ban ngap ai ka dei ban shimenta na ka banta ha ka ban mani ba ban yoro try ba ka jirwai but kum juru ka jing shim na ka mi ka jong try ba mentang ila ya poi ha ka ni ka banta sa phang ka jing pusan na ka tin ka jong blai but tu blai ba ka jing duai ka jong a ka long bo blai undarikat ban ai ka bor happy bapila ban sngau thu bapila ban yo sngau ya ka ei ka Ukraine ublai Ukraine ha ka ni ka por lingba ka ktien ka jong blai ya phi shimet te kamat ka banga kwa ne ka jing pusan ka banga kwa ban lam ya phi ha ka ni ka por ba ngin ya let ngin ya khmi lang ka long phi dei wei ne ka ei me phi long manu phi dei wei te ladangi clear kata ka jing kli le si plawan ong balai ngam pat tip si la dia ne plawan ong kata ka di ka jing kli ka besuk ka bangala ban juba mentah ka bangala ban ay kerteng ti to angin num juba kloy en rai ngin ya khmi mentah ka ei ka ba ka tin ka jong blai ka don ban ong ngi ladangi kli ya kini ka jing kli phi dei wei ne ka ai ne phi dei manu ka dei ka jing kli ka ba ngi sat kli ya ki brio ki ba ngi mi thu ka ba ngi dang suya kendo ka dei ka jing kli ka ba ngi kli ki brio ka ba le si la thok ngi na tangi lap no ki jing sisa dien ban la dangi kwa ban pentikana ngi kwa ban kli na ki dei ki ai ne phi dei manu phi dei wei ne ka ai but ka jingkil ka jubab ka maki ki ai ni da ngap ni da thau khanang balai ba ni num ngau thu baklai ki ni kwa ye ka jubab ka ban ye thu hok ba ki dei ki ai ni ki dei wei ni ka ai te but kata ka rap yangi ban pentikana ya la dia ba ngi dei ba ki dei ki ai te hak ni ka jingkili ka don sibun ki ki jubab ka bangila banai bat hakoi ka jingja ka bang kwa ban yala me phi ka long ka dei ka jingja ha ka ba nga ya kendu ha lentia te ka dei men miet ka bang arang let ba kanang nya ka skutar ka don ka we ka skuti ka batam nga bat ka te ha ka ta ka jingnya la nya du brio ubala buat la ima ba ka kom nya lanya kumbayat hi sekadiang sekaman ndai tangkat tu kat ni sekadiang kaman hendrai far left far right syadu satai syadu sini i kum khapnya kata ka skuti ha surok baru te ngabut nadien ila sempas nga ngla itiang hadu kata tengok ong insaklon ni insa accident di lalat na ka bolero ilalat na ka truck four wheel te ha ka bakut ilalat terak ya kanala te ngala yeng ngala sange ya kata skutar ngala isnai ngan lej ban yarap bantan tama nga perkhat arsin mar ba kidai ke babuat bun sing syak keroi la dengi lej yarap ru te kai ke beja ondang lai i kat tu kat ningut kiba ya don lang kata jan ti ngala ongi itu ngin ya lej ngin ya yarap i ti ngai pen clear te las ngoling a bhai kata ka khmut ka khmat ka jong i nama dei blang samla dei la pha ba ka don em kata ka dak mong ha ka khmut ka khmat te anang la pet ngong to ni e pidang hansom pidang babrio ma palei e te kilawan na tan ruot jong kata ka snong ki be thu i tha namar kim i long shu ban ai la gi bi nya e ka skuti namar em la shu tang man yang ru te ngile kum no pat nya ban kli i pidei we te ha kata ka jing ya thu ka jong i
te la sukhan namar ide iba maka juk kejat buat kita kiba pau khmat bat ilai thu ita ba pau khmat ting long to te wei ne kita kiba ya dalang ta namar ba pau khmat ude kenja mama jeng i yang phi te la ple ran phi mama la dia pas ngol le ran namar mama ude badan buram rei phi pat mo phi long kum ni te in lai kli hadien ni ngau thu kabaning kong hingi kli pidei manu bat kabar bi kita ki be dei bat i ki dei manu te habakli jingkli kamtam ki pulit ni ki sipai ni ki nu badan ha kabor ni haban jubab bah yamla ban jubab shani satai re ada ki kli pidei we mut pi haban ai ya ka jing thu ka ba biang ma ka kerteng ka jong pi ka jakasa nang ta om ta kata ukhun jong no namar ha ke epic lar phi pet ki kli ukhun jong no e ka khun jong no ka ai ka jat nang no uwan te haban jubab ha namar la dangi bakla jubab ngien sangat ha ka jing e nang ta haba ki kli kham tam la da ki dei ki brio ki basnio ki kli phi haban jubab kloi e ka jubab ka ba biang ma namar la da phim jubab bah kan wara epi ha kajing e te kani kajing kli kadai kajing kli kabala dan manu ban kli ya kani kajing kli ya kini ki brio kat tu kat ningut ki brio ya kata ngila bani ina ki kam ki apostol kal nong ka bakhat khandai kat khat ka bakhat sao bakhat san bakhat rio ka bang akwa bangin ya khmi kadai ha kat khat ka bakhat san kabong te utang men sim baman ulai thu ba long haki yau jisu ngai thu yau pol ru ngai thu henrei pi pat pilong ki ai yau pol ngai thu yau jisu ngai thu pi pat pilong ki ai kata kadai ka ba uniu men sim baman ukili ki te kadai ki ai ka ba snau phla ba bala kli kani ka jingkli om de ki brio lakli ya kani ka jingkli om de ki brio ki basnio ni ki brio ki ba itu iki henrei lakli jingkli iki daw men sim baman bat habo men sim baman ukli jingkli iki udan na ka jing thmu ban pen snio ki ban pen jot iki udan na ka jing thmu ka ban le ya kanu ka basnio yaki bat kata kadai ka ba pelengo yaki ka ba ki skapjar le si namar balai la de pi pet ya ki tu ki lingdo uwe ni kita udai ulingdo la pi pet na ka khot ka ba khat sao udai uskeba ujiu urang ba lingdo ya kini ka jingkli la kli de kini ki ba he bahan ba la kli da ubaman ya uni ulingdo sendan amdai ki riu pat ba amdai bakali yanu henrei lakali ya ulingdo uba le sing la ban perkhat udan ye ka jing start udan ye ka jing tip udan ye ka jing ngau thu iki ke baro ki ba ki brio pat ba kem ngau thu henrei ya kani ka jing kali lakali ka jing kali ka ba suk e lakali ya uni ulingdo uba kini ki brio haba ki khat yaki nama ka don ka wei ka jing ja ha ka ba ladan ubriu ya ka ba ladan umensim baman ba kini ki brio ki lawat ya ka jing arab bat ha ka ba kot ki khat yu ni dingdo bat i kini ki nyongut ba kin duai bat bakin be umensim baman kamde kanu ka ba ngau phla ha ki benta ki ba shakmat ha ka tin ka jong blai ngi i shibun ki e ka ba ki brio ka jong blai ki be no i ki mensim baman bat kom ha ka ni ka por ha ba kini ki ba bun ki brio ki i ba ki apostol ki be no mensim baman ha ka kerteng jisu ke yuja ki ru ki la kwa ban le kom ta but ki ni ki jiu ki la le ya ka ai ka ba ki dei ban le kom ki ling do la ringi pe ki ling do ki dei ki wan ka jat lebi bat kai ka ja ka pateng ka jong ki ka tradition ka jong ki ka jinga thu shapang ka jong ki ngi tip ya ki kom ki ba pau ha khamat e ki ba jan ba ublai
but ni tip yaki kum kiba don ya ke jubab na ke bentah bun ki a na ke bentah bun ki a but kani ke jingkeli lakeli ha kani ke por yaki ki brio le si na kani ke long yeng kiba mat I ke jing ke jing le ke jing lamir ha ke jing em na mar don uni way uba don yu mesim baman kila wat I ke jing rap kila khot yaki bamaki kin le ya ke a ke badai ban be no mesim baman hendrai kum ha kata ke por lakeli bat la syak keli penban kini kiba hakmat kiba ki beri ki wat ke jing rap bat lakeli ya ke jing keli pidai ki ngai thu u jisu ngai thu u pol bat pi bat pidai ki